Frank Motors, authorized dealer of Tata Motors PV, is now open at Lightcorny, Shillong. We are here to offer you India's most safest cars and to ensure you to get the most out of owning a Tata vehicle. Ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ka khot admission haki professional courses prepare. Ya ka jingtiap ka ba khamnya lecture ka City Office 100 Academy ha Malki. Kahanyo Trap Youth Council kalakan tho jor ya ka rai jong ka sarkar Meghalaya ban pinjari bed ya ka Criminal Procedure Code CRPC ka Civil Procedure Code CPC ha borok we ka jala ki ba borok shikata kim chimna trekam ha ki jaka ki ba ha papo ka District Council u President ke HYC ubaderu unong side an ba Robert June Kharjarin ulong ba borok shikata ya ki case ni ki jumudoi Baya takhu para rulum ka kashari ka badan board ban bishar kidai ki kashari jongi District Council laino gitu ki bala sha pangat hai ki wei ki an ki bakarpang ne ki bakham kya kum ki Poxco NDPS bat ki wei ki don kam ya ka board ka bakham halor jong udong bishar ulong makani ki jingthmu ban pun ko board jong ka sarkar ya ki kashari ka poi sha upod bakamut ban kini no ya ki board jong ki kashari ki District Council Namar kajing bam penun kampa ya ka kentin ha kajing penmana na ka notification bat kelale ru klem kajing es ngothu na yes lok bat ki ADC unong ilam ka HYC ulong bahapo ka District Council kidon ki kashari chnong kashari rat kashari hima kashari District Council paladal trekam ka CRPC bat CPC ki kashari chnong bat ki kashari hima kin haban khang no namar kimdon pisa ban siu bai nong bishar Balapas LLB Shaneng batip pan bishar. Ulong ru ba ka Supreme Court hakikat tu kani ki mukoduma kala krenshai ba ka CPC bat CRPC hakajaka ju ki riulum ka long namar ba ki riulum ki shakta ban omkwa ban penklumar ya ki pait ba lagi kendon babun jong ka an. Uba Robert ulong balada ka sarkar ka kwa bakan aibor ki kashari sarkar ki District Court kala de banchna ta ko an kum ka Meghalaya Criminal Procedure Code bat ka Meghalaya Civil Procedure Code bat habashna yikini de ban pet yaki board jong District Council Code bat ki code trairi ka numkta lani lada ki penre kam maknai ka CPC bat CRPC ken le kumta tang ha ki District Code bat ki kashari shnong raj hima bat ki kashari District Council lade ban polite ne exam bade ki board jong District Council Code ban bishari ki mukoduma hapring ki rulom day ban kne no nak leng jong sang ni dak ai jong kia hadin bang yo ya ka rai jong ka cabinet menen ka sni ha ka baki la rai ya ka bagi ya chakmat ya ka ban extend na ne ban tengi ya ka jing penyang ya ka jing pentrikam ya ka Criminal Procedure Code bat ka Civil Procedure Code ha baro ka wei ka jalan khlia ti wat ladang impat yo ya ka content jong ka notification rai ladang inspect bet ya ka jingtho ka ba na khaliang jong u menteri ramba jong ka sarkar jala u post haki social media post ka content hang tu ka kerensai ba kani ka CRPC bat ka CPC ya ka ba baro shikata kam syam na trikam haki tribal area bat haki District Council Code ri mentang wong ba ka CPC bat ka CRPC kan extend syabaro ki code hamekhlia tinggi dia bersungguh kolong ba hamekhlia ngidon sibun teli code kidon kita ki normal code ya ka ba ka sarkar kelasna paning code ki district code kidon hakiman ki district headquarter bat ki civil subdivisional level nolor kata kidon ro sa ki District Council Code ya ka ba hapo jong ki District Council Code kidon ki additional subordinate District Council Code ki bade ki code jong ki hima bat nang ta kidon sa ki village code kidon haki shnong lani haki leadership ti borok kata ke kalong ba ya kini ki mukadduma la kadi ka diwani ka ne ka poderi la ne civil ne criminal ya kini ki case ki ba ya tengku para rilum haki jaka rilum among tribal in tribal area ka jurisdiction code la ne ka code ka badan board ban bishari ta ki de ki District Council Code like no itu ki special act cases ya ka bakadon kam ya ka special power jong judge si kum ko Poxco katuga don ka special code lane ka NDPS lane ka UAP Act mo ka case jong ki militan bat ko hiwi lane ka ki case ko batong ko let's say bat ka MMPO kini ki code number ba ki create ya ka special code ya kini ki case wat la ka di ki tribal
lada baro arteli baro arkan home ki tribal makana handre namar bakadon ka special code ki chim hi ki edisi judicial code ya katangi melawan len ti baro sekata la nadu basdang ki dis council code nadu 1952 53 kadon ka jing separate ya ka power ka basai kamju dadon kata ka jing conflict ya ka jurisdiction kabomot ye ki tribe ya lada ki mukot duma ka di para tribal kan lek be sa ka dis council ri lada ka mukot duma ka involve non tribal entity way kini kilit na usah ki edisi judicial code ti kuma kita perlu ba kini kisnam ki baladap na kaliang jongka mekhlia kala pendep ya ka full separation ya ka executive na ka judiciary kabomot ba ya ka kam besar hi kila dan beda ki judicial magistrate kim don chu itu ki executive magistrate ya ka ba chula empower daki anjo ka sakral mekhlia ti ka jing thmu joka sarkar kolong ba namar ba kala don ka separation ka bala long complete kamdan suka executive code tiki kwa ban implement ya CRPC pada CPC hakini ki code khnang ba ban aibor ya kini ki code bakin terikam kata ada jingmut jong sarkar kumba kapau haki press bat ki social media tenri ka masungsi kalau bahakan ni jing temu ban empower ya kini ki normal code kar komponen kami ki kentin pan kapoi pen ban sha uput ba ki kumba kan kini no ya ka exclusive jurisdiction jongki dis council code bat ki subordinate dis council code bat ki village code bat kumju uru ke basungsi kalong ba ya ka CPC bat ka CRPC and extend kini ki dis council code ru kelam ka consent jong ka dis council kani kelam ka ek ba sungsi bat kumbang yoi haki kot khobor ki bo fer na kalian jongki ADC kila oppose ya kani bat ka bangi solongo kalong bali phi ya chakmat wat la da kala don lupa kata ka opposition ya kani ka jing extend ya ka CPC bat CRPC na kalian ka seng ngingi simba kani ka jing extend kala ban poi ban sya ka jing pendu no ya ki village code bat ki subordinate council code mo bale ha village code ka mapitip ki chairman jo ki village code bonsin hi ki degi rang basnong lani ki degi bru ki batip ya custom handre ki bom tip pat ya ki jenet ki janap jo ki an ki kanu hari ya kariti dusto pat kitip tendai lada ka CPC bat ka CRPC ka apply kamumut baki haban tip bahaya ka CPC bat ka CRPC di ban tip ya kan ti stang da pass law minimum qualification kan di LLB ti kamut baro ki chairman bat ki CM ginong bisar ki haban pass law ti ki bom pass le se ginong lasho bat sin case ti bat lada kim pass na ladi ki haban thum ki we ti lada ki thum ki we ke jingsew kan bud tu mangitip bud ki hima bat kisnong kinong la ban ber ya ta ka expend ban bu atau permanent judge at the end of the day ke bajia kalong bakin khang no ye ni ki ko jong no ble kim don ki bro ki ba la kata de ke impact ka direct impact ka baar kalong ba ka technicality jo ka CPC ba ka CRPC kini ki jenet ki jenat ki badan ya ka bala da pin pe ka sum ku ru ong ba ka jingbom trikam ka CPC ba ka CRPC ha ki tribal area kalong bangim kwa ban burden da ka technicality jong kini ye ki tribal people tiadri kumba kalong mata kan ni technicality ru kan rum sadu ki code ki barit hot haka draft hot haka tu ka post jong menteri rangba uang ba ki dis council code kin continue ban derive ya ka bor ki jong ki na ka para 4 bat para 5 jong ka schedule ke jingkeli kalong nadu menu la don kam notification lingba ka CPC bat CRPC ban penteri kami ki dis council code it's not needed kamju don kam katakan notification kabadon kam ga ditang ka confirmer power haga para 51 jongka schedule hari kam ngimjio i bahaban I notification under the provision jongka CPC but jongka CRPC pan penrikam ya ki dis council code ti kani gedige ke ba haga jingyo i ge jongi kadon ka cross violation kadon ge jingbom suthu janai le se jong kini ki brio hak board bagi extend ya ka CPC bat ka CRPC kata di kawai sa ka baar pat kalong ba ngi ka don ka conflict ha pedeng jong ka schedule bat kan notification ka notification ka ong ba ka CPC bat ka CRPC kan trikam ha paro ki code ha me khalia kat ba ka schedule ka para 53 jong ka schedule ka ong ba ka CRPC bat CPC kan trikam ha ki dis council code bat ha ki code basna ka dis council tikilong indirect conflict minta ti kumba pitip ka CPC but CRPC kediga ain ke basna dak central government ka dis council code pat ban wanra ya ki procedure law ka sna ya ki
kasna ya tu ka Administration of Justice Rule 1953 bat ka tu ka Administration of Justice Rule 1950 badi bat jong ki khasi simship tila da ki tungku kini ki United Khasi NJT Hill Administration of Justice Rule 1953 bat ka khasi simship Administration of Justice Rule 1950 bat ka CRPC bat ka CPC kan prevail ka CPC bat ka C nomor ka paratwel AA ka ongta. Kemudian at the end of the day ka United Khasi NJT Hill Administration Rule 1953 bat ka tu ka Khasi simship Administration Rule 1950 kan nullify kan do no tila da ki do kini ka diskonsil court kina mala bantrikam no ladi with claim kini ki procedural rule tika poi hi sya kaban ngai ya statement jong CM ka KCDC ba lada ka government campaign bet ye kini ki kentin lada ka government kam ya song shwa diang kam ya song shwa bat ka diskonsil ka poi sya ha ka bakhang ye ki village court ye ki additional subordinate council court bat ye ki diskonsil kemudian baru kikis kin poi no saya kini ki normal court ki ba ka sarkar ka labu keleng-keleng tikani kalau alongkum ke jingkeni no ya ka bor jong ka diskonsil bat jong ki ma bat jong kisno mensuangi ken mau ka don ko wi judgment jong wi no besar ba ukeni tang ya ka bor menai sernot hadu ka tu ka kata kani li kan kini senan ya ka judicial power jong kini ki jong ka basno jong ki additional subordinate diskonsil court bat kum ju bat jong ka diskonsil court ti ha ka history jong ka mekhlahi barakoi kampat ju dan kanu kanu sarkar ka ba mu ban kini jendak no ya ka board council ni se ina ka por sa ka por ka diskonsil ka sarkar ka elem no ban persyak ban trilang ber diskonsil redis ngong ba le se kan ni ka wai na ki sngi ki ba yongit dan ta ka dak de ha ka history jong ka tribal administration apo jong ka jala mekhlahi barakoi lada kimpen baik kebangi nikwa ban ajumut ya sarkar kolongba nyemdan problem lada ke sarkar ka implement ya ke CPC ber ka CRPC syaki normal court syai tu ki court sarkar bakisna haman ki jaka nomor lada pim empower ki le se ki namdan board ban sim case ti phila invest ki phila sna phila thungbriu ti lada pim ai board kamlo hap hi ban ai board khamtam kumbaong phi kolongba lada ki don ki cases ki ba involve ki non tribal lani bat ki special court ti lada ya kini ki case ka diskonsil kamla ban sim ti hap hi ban ai board ti ki wi ki court bai tangkan ni wi kolongba habanadu mansua kam judon kata conflict of jurisdiction beli phi penne ya kata kabomot ki diskonsil court kin bishar ya ki court ki ba involve among tribal haki tribal area ki government court dan kini normal court dan ki district court ke bangi khon kin sim yaitu ki case ki ba involve non tribal but kini ki special cases ki ba don kam ke special court